I Bah Synshar Lyngdoh Thabah na ka seng United Democratic Party i la jop ïa ka election na ka bynta ka Sohiong constituency bad i la tam ïa u kyrtong ka seng National People's Party u Bah Samlin Malngiang da 3422 vote. Ka seng Congress ka dang tam bun ïa ka BJP ha ka jingjied nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla Karnataka. Katkum ki khubor ba la ïoh lum, ka Congress ka la tam ha ki 129 tylli ki shuki bad bud pat da ka BJP kaba tam ha ki 65 tylli ki shuki. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la plie bad buh mawnongrim na ka bynta bun tylli ki projek pynroi kiba shongdor haduh kumba 4400 klur tyngka ha Gandhinagar, Gujarat hynnin ka sngi. Sa kumba 1223 ngut ki briew kiba bit thymmai ka jingpang Covid-19 ha ka ri ha kine ki 24 kynta ba la dep. Ha ka lympung ïalehkai IPL Cricket, ka Mumbai Indians ka la pynliem noh ïa ka Gujarat Titans da 27 run ha Wankhede Stadium, Mumbai hynnin ka miet.